ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Uba lakmen rumbui uba longru UMLA jong ke sengsan partai United Democratic Party bat menteri jong ke sarkar jela ulaong baki jingkeno jong ke Bharatiya Janata Party baka don ke jersey bamsap ke basyirkai ha ke jaintia bat ke Garo Hills Autonomous District Council kidai tang ki jingkeno ki bamdan nongrim satya ha ke jingekren bat ke Batisi TV uba lakmen ulaong bakat kum ki themmai jingtip balayo lum ki jingkeno jong ke BJP ke balongru ke waini ki sengsan partai ke baye trailang hapo ke kinhon Meghalaya Democratic Alliance ke babat ya ulakam sensar ha ke jela ki dai tang ki jingkeno ki bamsongnya sudah bat ki baklem nongrim namar ba ka jingto kit kadang yat syakman ha ke jo ko por ula ongru ke sarkar kamdon AA ban bu re na upai ba nongsong snong ke jela lada ke kai pot to kit kalam la ki jingkeno ki dai ni em ki basisha ne ki bamsisha kumbala keno ka investigation dan inquiry kalong relevant bantip ya ki fact naba kum ki breu kan kat kum ki record ki bangiyo kat kum ke jingtip kalong ba ke jingkeno kamlang nongrim ngrei wei bangila thung pat yak inquiry kalong relevant banlap ya ka jinsha den tak da mo pi karne ka inquiry committee kamde ngim ong bakan submit ya report submit tangdet nwa kino report bakan submit in happen study baka de ban ajing shai ya baro pi kamlong ka basuk ya ka sarkar banbu ya ka por ka timeline na ro kumo ong menne ma bakane hakanu kono ka jing ya kadon ka jing ya keno iwe kinong audit kinong la ban show submit ya ke report tangban pendep rukom ki HP marbayakan ke report ke sarkar ka study bat ki ba day bande la don kita ki kam ki ba kumba keno ke sarkar ka hapsim action ba shwaban solution pa ka report ke ban biang kadin tak daw kalong ba ya ka time limit ngam lam ong hado kat no dan tamba ka proses kelas dan tengi kermen hiba kin submit hapo ki por ba lengkot tam tamba na kermen bakano no report ke bakin ai kan no kaman ajing syai ya pai ba bro